Job ka jing bam sap ya ka jing trehok. Ka jing ya shop persha kala shim ya ka jing im jong ka wei ka engineer sorka. Ka Joshita Das ka basyong basa haguhati silpukri kala shim ya ka jing im la jong. Namar ka pressure hakikam kat kum ki shithi bala lap bakala tho shwabnya. Ya ka metyap jongka la shim na ka ying wai baka Joshita habong ikaw rengkat bat ka wei ka shithi bakala tho. Hakane ka shithi kala kho kerteng ya u executive engineer bat u SEO. Katkum ki kubor ya ka Joshita Das la mentally harassed da kitu ki senior jongka ya ka ba kala mention ha ka to ka shithi shwabakan chimno e ka jing im la jong. Kitu ki senior kila sha transfer Henry watla kila sha transfer kim shum la sange ban pressure ya ka Joshita na jingai. Kita ki senior ki pressure ya ka Joshita ban pen clear ya ka bill jong uwei u contractor na ka benta ka kam jong ka burja ko mini stadium watla ka kam shum la dem. Watla in ka Joshita ka jo ya thu ya ki bahaying ya ka jing e pa ka shem hakikam ki jam jong ka. Bahaying jong ki Joshita ki ong ba ka ba penong ya ka Joshita ban shim ya ka jing im la jong ka dei ba kam kwa ban shim benta lang ha kata ka corruption ne ka jing bam sam.